pulit jong kesadar police station ha ka arp khandai tarik kelal kot arhajar arpun riu gelo pedang ya ke FIR na ka MSAK Enterprise kabadon ha Glory Plaza ha ka ba kila ujor persya ya ke jing syatu ya ke Samsung Galaxy S arpulai ultra mobile phone na ka ne kedukan ha ka ba ka wei ke video CCTV kala sapriang state pa ha ki rensan social media hene kesengi usap inspector Arquis Yaupniau jong ka sada police station harangkat ka kenhun ka jungu kala yo kem ya arngut ki brio ki badon kti ha ka bantu ya ka ni ka phone ka kerteng jong kini ki arngut ki brio ki ba la don kti bantu ya ka ni ka phone ki dei Bracely Sunar but u Anderson Sumer ki badai na kasnong Mukla West Janda Hills District ha bai dei bat kani na kilang ki pulit ki nang pedlong ki jing docket la kini ki arngut ki don ktin em ha ki wei pat ki jing tu bat ki jing don benta ha ka ban luti na ki wei pat ha ka arp atrik January 2000 ini wei brio ila tu ya ka Samsung S23 Ultra ka basong don 2000 tingka bil bangsa shisin kumnu ishim ya kani ka phone anda ila dap shim ithap ya ka phone hapo ka pla ka jong i kilawan da kajumot ka bamha ha kaju ka por kilaya panbun kami isil si jongi bat kilaya miru klam kajing shapting ai ide ini ibashim ya ka phone tangin nepet byang sa shisen Pitu ba yakini langot kibriu iti panajong iti bashim ya ka phone bakini arngot hapo kidi ki babu di bahasa sisian ini bashim ya ka phone ini babu di but ini ro ibawan na dian juki kibriu buta pikene kilas langmat khana spang ka jingja tada kini kibriu kiwan prin phai ka phone ngi la ban ma biki